Shubor nakaslem jong Liengsuiñ Hima. Ki pulet ka East Garo Hills kilalap iki Kuli Siat Liengsuiñ ki Kuli jong kiwe ki suloi lembat ki tiar pen methei na kawe ka Khlaw. La Suba ba kini ki tiar la Buhrieh do Commander-in-Chief ka ken hun lekno Garo National Liberation Army u Sohan di Shira u balasha siat yap ha ki pulen ha urem phang arajar khat phra. Kat kum ka jing thu jong ki pulen laong baha ka met sngi tho ding kilayo jing tep halor ka jing don jong ki Kuli suloi batiar pen methei ha ka than pilon gre jong ka durama range ha ka por kumba shibaje south ho men step jong ka sngi sa jan ki pulet kilalap ye kite kitiar na pilon gre batla Suba ba ki dei ki bala Buhrieh da Sohan ka pilon gre ka don kumba khatsan kilometer aa na William Nagar. Ki tiar bala kurup kilong henyo phokhandai tli ki Kuli basiat Liengsuiñ lane anti-aircraft ammunition shispa henyo phosan tli ki Kuli henyo pho henyo shi photali ki electrical detonator kawai ka 12 bore double barrel bat kumba arspa san program u gelatin.